Kajing ai bat kajing e ba ka jong blai u Jesus Christ shapi hagring step ya kajing pusan da kaktian ka jong blai kenya puli na kitab u Daniel kal nong ka ba khadar kat khot ka ba lai ka kintien ka ba ong bat kita ki ba start kenting shan kum kajing shai ka sahet peneng bat kita ki ba pen kalabun shagog kum ki klor junam la junam kini khot ka pen kan mau ni katnu ka long ka kodor ka jing start blai ha ka jing yam ka jungi larangi don ye ka jing start ngin ya na ka buram sha ka buram larangi don ye ka jing start blai ngindam la ban sa haju hinre ngin nang kio na ka wei ka por sha ka wei pat dena ta ka dau blai ha ka tien ka jung la pen pau ba kinu gi badunai ka jing start ila ban pan Problema bom nyau siliang kemat aga ni ke benda un ai ke jing start naga benda kita ke bapan da ke jinget tadene ta ke daung idon kaman pan ke jing start no blay namar ke jing start ke bawan no blay ke penlong yingi ke jing shai pat min long ke riu krau ha ke hima ke jong blay pat shushu ke ni ke jing start ke penlong yingi ru ki atiar ke jong blay Pakumba ka ketin ke jong blai ka ong ke bastan ki pengat shibon ke mensim hagani ka benta ka ketin ke jong try ka ong ki bastat ki pen kala shibon shagalenti ke bahok kita ki pen kala bon shagahok ki longkup ki klor junam la junam agoi pikentien kita ki bapen kelai ki weipat ki bayat ki lenti baman shaka lenti ki batmai ki lenti ki jingem ken long ki klor ha ka hima ka jong blai la fi job ki mensim kan mau ni wei la tang ko wei ka mensim kan pa sho blai ru ka don ki jingle kamen habneng pat ngit scam ha ka ta ka jingle kamen onam tang shu ye thu ye ka wei ka kerteng ka pa sho blai angit scam on ye thuru ye kita ki balong ki atiar ban pen phai ki mensim ki bakodor shaka hima ga jong blai shaka lenti jong ka hok te hagini ka singi ko menta lada fi kwa ban long ki riu krau ka hima ga jong blai ka don ka wei ka lat ka ta ka long fila ban job mensim dan shibun ki bakwa ban long ki bakrau hagini ka perthai Fikwa ban long ki bakrau kini ka pertai filaban perkhat dei bon ki lenti ban long ki bre ki ba pau nam ban long ki bre ki ba don bor leni ki bre baro ki yetep henre kan ma ba kan nam ni ka pertai kan ja no ngidon kam ban bu ya ka wei ka jingmat kata ka long bangin long ki klor om ha ka pertai henre ha ka hima ka jong blai om ha ka ni ka pertai henre ha ka jaka ka ba blai upen bena ya kerteng ke jongi bolblei upla namar ngiru ngilong kirong pla ya kerteng ke jongu shaki wai ini ban long ki klor ha ka beneng ka jaka ka baki angel baro ki rukoi baro ki lekman na ka benta ka jing kala ka bamut jongki mensen ki bakodor par ngit skema ka di singi ka benta bolblei unbu ha ka donot ke jongi ba lakum no kum loro nyadai ban long riu krau ha ka hima ka jong blai ka jing ang not ban long ki bakrau ka hima ka jong blai kam dei ka bakla ndai ka jing bom tip ya ka lenti sha ka jing krau ka ta ka long ka bakla dengan ngit scam ha ka di ka singi ka menta dongin tip ya ka lenti bangin long ki bakrau ha ka hima ka jong blai kam dei kum ka lenti jong ka perthai ka di ka lenti ka ba blai kwa ingai bagin yan pan ngit scam da ka jing job mensim da ka jing pen kalai ko bon ki mensim shaka linti jong ka hok in long ki klor kum ba ka tin ka jong blai ka the to blai on I fi ka jing ai ya ka ba fin job mensim wa da ka ni ka singi paru blai on I fi ka jing suk pat ka jing kaman ha ba pilong ki atiar ka jong par wanum kledru u blai u e je pi kum ba pilong Amen.